Haka episode kepala dep ni layak mi. Ti habau abel uji daki bakan saitam bniah khublei. Haka ni ke episode ngin yak mi. Dah melak lek bahama me. Atau memang bor balik kata. Kacing persiang ho. Bikin mau itu ka parsi ke jong kun sarang auria. Habu lawan pai kun sarang auria siyeng. Ukpa khawai. Ong penyap ibu sengai tam bakan saitam. Kemut ketu ka dok nut. Ban pediang song bah. Yokon. Temni ikas telut untuk Tika ni hang ni ru kadi kata temut ha ka jeng dei bat khublei bat ngi kim kibrio. Kemut ha bangi warak jeng aingu. Mdei kat nu ngilak ban ai. Kamdei ke value lani ka dor jong ka tengkal lani ka dor jong ka kesian ka nu ka jeng aingu. Mdei khublei khumi ya ka Donut. Hoi khumi ka donut. Tadi peit hang ni kini ke jeng ong ba hang ni kawan tu mo utrai khumi hun hau abel bat ha ka jeng aingu ka jong bagi puli ya kani ka ketin ke jong khublei hang ni ngisung thu ba kamdei ka jing ai ndei ka do nut ba ai kata kalong ka bakor tam Kordor. ti kum hangi sim kum hapo jong ka palang presbyterian ka ba mapiup mangi don ngidon ka bakabalang ka jule kalong ba ngi julum yu kham step te kidon kiyeng ki baduk kidon kiyeng ki baruspa te khami ai nam ta jong jing kersian ki kam ki ba pher jong ka balang ti habangi ai yu kham kam dei ka bangi ai bangi siapan bor hanu ngi ai na mar ba habangi kindet men step tadi ngi set jaman mit ikemen bo khublei ki jing ku ki jong khublei nginang yo ta ka bam tingi ai nei te tu ko bangi ai ne do ko sim ngim sim khnyum bangi ai yu kham kalong am ka jing ku ki bubun kai ti ki por bum chwale ki kersian ki school mission ki ba pher temut ka tu ko sim ai jong ki briu ki jongi habaki ai kemut I ko mai di tang hendiat re kalong ka spa bubun bo boleh kor khu ka ta I ka tu kai tingi I hang ni ba kamen sim ai hi kalong ka ba Kordor. Kemut naduh kamen sim kan ni poi ka testament ka bathmai ka kran ya kata hi ka di ka donut ka ba ai ndei ti ya ka tau play tu pudiang kon kan adang ipet kat kun kini kentin ni kan kalong balei bo khublei khumi khon ha kan ka jing aingu ko jong obel kalong kamen sim ai ka jong obel ti kini ka jing ong ni ai haukan bad ha ka jing aingu jong sim la khumi khon kan itu kan long iba la ban pelong bade ka jing kli bubun hato balei bo khublei khumi khon ya ka jong kan kamut ka don ka jing thau ta ti ukan u ai kumno ya kata ben tip ka donut ka jong tang khublei wa tip ne ti ya kata ka jing bam khmi hun ka jong utrai ru ha kanu ka rukom kata ka jing bam khmi hun kata ru kalong ka ka ba ngim la ban song thu tang hai kini ki khot ngim la ban song thu handai lengiat pat kham chadien ka sai kini ka banta balei bo khublei khmi hun ta dingi pet ha tu ka khot ka basan ha tu badin mo ti ukan ulas ngo bitar bat ka khmat jong kalano liao balei bitar ajukli bahai ta jingkli bang puli ya kini ka dekat ke basan balei ba ukan ubitar aba ulali aji engu ya khublei hato kan mut mo ba khublei ukan ta sim tho ta ni bukan ta ndrei ka jing ong ni sim lakmi hun kam dem ka jing kataj upudiang tambah kampat ajing hun te ya kata ukan bitar kamut hang ni kan poi biang syak tu bi ong ne kan kapop ha kalarong ho brio kan shot jam boleh penyep hair dei ka jing bitar kan kersoi ne kan kersoi na marba unujo ri ka jing aingu ka jong abel ba ka jong lejong
Tehaulah sisin ba pila inujor hi. Kam jupoi shinu. Mar pin kum perkhat sun ai le dia. Sisin pila perkhat sun ai le dia. Te wat si pararu kajenjar banya de. Te hang ni ngi ba ukan ubitar bat habo ubitar. Te wat kadur khamat jong uru ke penidak am syabar. Ipi nga kan no kumju hi. Ladang gidan jinga thut bat no. Kamut kan kadur khamat jong ikan penpau hi. Ia kata. Kamut ka ke bapau syabar ka jingle ka jong iru kan pau baik. Abang idan ka jing thut yano. Di kani ka kran bi ka jing long briu am. Ka baka bor jong ka pop baka tray ni. Kam dei ka baka tray ka bajar tang ha kani ka bor perkhat. Anda ya kani ka dur khamat ni kelet. Baka ni ka dur ka bapen i syabar. Ka bayat hu. Ka bayat hu syabar. Ya ka ke pedan hal nampak donot. Ti long hang ni wat dak dei minta tang kintir i hadu kan ka kraw kani ka bor jong ka pop baka kenchat nyapok kan. Deng perkhat na ka liang pade ukan udang don ka bor haladi bula ban job ya kani ka jing bitar. Wat habu bitar habu no ka jing ka dur khamat ka jong u. Ladau syukut tang hanta ladau yakun un job. Tengin saya pei hadir u job dan job kan. Mo. Te deng ipoi ha kani ka dekat ka ban riu. Ti utrai ya keren ni hang ni pade ba ublei syum i no. Ia kani kalong yeng te wala lada la syabe nak peredan ru. Habis ladon ki khun ki tiru ni ba utrai ba ublei udang senran buat ki. Ya keren te buat ukan. Ha ni ka dekat ka basan. Ka dekat ban riu. Ka dekat ka ban riu. Utrai ong balai bam belas ngubitar. Nakabalai bala no liau ka khmat jong me. Keli ba itu tenrai ya. Itenrai balai ba me bitar. Halo cakap ikan ngrim. Ngamsyum kan tat ke jing aingut jong me. Ndai. TPI kat ba pi kot bor te. Sebelum ta PPI. PI give you know. Dah kita ki ba piang ba dan yu kham ai te teng tu kham ai kham ha kham no hi ka jing long brio jong ni. Jing long brio. Te hatong gi dan hong bangin bitar ta ka jing piang ke jing mo piang jong ki. Kemut u blei u keli ukan ni. Hatong bedan hok ba min bitar. U bitar ya no. Hani kam long bu bitar ya utrai hi. Ti u keli to la kan udang pai kitin nama un so pai kitin u blei. Te do kan u pai kitin. Unong wi boleh bang nong bitar. Pemalik kani. Ndai ula ban don shibun un thau kan ya ka jing ai nak un thau nak ngamut dur un thau nak ka ba abel u ai ban kan don ga don u ba un thau te ba kham ha pediang ya tai boleh ngarung ai boleh 50 yang jong para jong te si para ju don ni ko bukum kata am tentang kikimi pai la ding ni ki kuning kong ni ko mangi syak blok bet ni nomor ngi de ki ngilap dong ki khun ki ba pli ka khapo jong ka kami teng kimi ki pa ki kham nyau khlung sa yangi ti ye ki para ba de ki khamrit kham yo man ti teng kawan ka tu ka jing ya bishar kan si para ro ti hang ni ru haba ublei keli kini ki jing keli kalong ban pen kendo yo kan bon poi sya ka jing bet kar kom perkhat ka jong balai baka kan balano liau ka khmat jong balai baka tu ka dur ka pau sya khmat ka penidak pambidan ka jik song bitar. Kemut utrai tu keli ya ka ba dei kan yang ni. Tendengim simi ya ka jing jubab ko jong kan. Dengi poi ha tu ka ba nyau ka tu ka kan song tunat yang kan. Ong ubleh ni lada melale bha omla mame. Tu itu ikentin ni bubuk kentin ka sini. I penlong yangi ladangi habangi puson ya kan ke bantah. Ban sngo kumba uni ublei ukun shot ya kani ka jing penyepher ya. Lada melale bha memla mame. Atau mlong pi bakan shot. Ada ibu ya kar kom perkhat jong ni ko muai. Shibun ya kompit mo. Hoi lada utrai lada kan yo menjubab ya kani. Sibut lada kadi badan ka dialog. Tau trai ong blei tu mesung bitar.
chun ka nyong ti pipidiang tangi ka jong para jong ate ka jong abdi film peit tu nong boleh til damem lek bahame namlak mame tu abel pun jubab no ka jerong am ndai tinri itu ikin tin i boong omla mame kan kham bahaya ngi bangin sim dakawai pada ka jingmon ban ong hang ni ba ublen ong ladame lek bahama me hato me mem dan bor ban lek baha kamta different isn't it nei hidan MT i ong retorik ni jingkeli ibam dan kamen ban jubab ande kalakit jingmut shibun kan te ngi kum kikasi te ngim dakot bori kum kita kir kom keren kan nakata ka daw habubu kum ni omla me ngi so kum ba yanu jorno ya to ka jingle ande kamut ba pi la te ban ai ngu kham baha kam balong kum abel hato phimla sama phi ne amta kawan nakata ka rukom kan kamut lapidon sngewthuh kata ka rukom ai ka jong phi phian ai kum ai abel hato phi phimla bale amta kan dia belum kumta kan kan dia belum la phi phim kan ni kan no lada me la le ba memla lada me la le ba memla me nung nginum sim ki kentin bakilong kum tu kan memla me terus memla me kamut kawan ka tu ko ba competition competition ndre da ong pede lada mela le ba me atau mem dan bor ban le kata obat mi ta ta shibum ta nga kham du ka ha kai ying kasam ada di ba ai khau kham to mun ta ni ong la ya kham ar ni til ladang ngam kot bor boleh shu kham ju bor kan ya kata to kata ngin mi ong do kum no rei long ada ngadai pada ba kot bor ban na boleh ngan kham tong si kham ana ban ai kham ju kumut phimla sa ban le ta long dengia de kumta ka kamera i pasung thru ini haka episode ka banwan tungin yakmi kalong yeng sem na sedang i ka ai jing khu yu blai kiang mani blai ndai tang nam ta jong ita jing mani blai kami haduk ani menyapai kacing persian ho